akawai ke jingja ka basngosi kawai ka Longkmie ka ladu no el ka jingim hadin bakala Shah Syllad akawai ka kali ka belajar henne ka singi ka khatwai trik urisau haka surok ba NH44E ka baha papok dom so plang Hajan ke Shnong Markasa katkum ka tulong khubor ne ki pulet ka mairang loong bakte ka Longkmie ka bela Khlad no kadai ka bela tip kertenggum ka kong Pilomina Paryong na ka Shnong Mauro Eastern West Kasil District bat kala Khlad no hapo Tirot Singh Memorial Civil Hospital Mairang namar ka jingjor ka jing mensau nakliang jungi pulit kila penlong kejing tuat di ketiga kali kabala pet kerat no ki tan nyong stony hadin kete kejing jia bad hadin kejing tukit benya ki pulit kila yo bad ka wei ka kali silerio kabadan yu number ML not san X kandai san kandai reu bad kila kem no yu nong nya bad yu bosong lang ketiga kali ki pulit kila registaru ka kes halor kani kejing jia po Mairang Police Station